ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Daging skokya lo kajing bam shimkya kajing jaklia ka wa mentru kinong shongshnong ka sorjowai kinong rep kumju kishnong ki bedan sodong ka mentru kla ban net te jingkhang jong ying bishar Meghalaya High Court pachau chairman ka NGT New Delhi yakani karai la shim ka jingalang phlujing mut ka khot penlong daga seng khot ya ka wa mentru haying wuli dol bashnong chilyang raj haka khandai trik juliu Upresiden keseng khot ya ka wa mentru ukro lam salan ki parian habkaran chikla pathai ko bor lo ang bakwa mentru ka de ka wa ka basa umbam umdi ki pat ba ka shnong jowai kumju ki nong rep henry minta gisngi ka wa la jaklia ha bon ki rukam nudu ka jimpintu ya ka khando shakawa na ka jingchinai ka surok jowai bypass na kli tershi shatri yang riang kumju ka jimpintu ya ka jaklia ba mi ni ki thliu yeng ka jingbret pathar ki nyut ki nia na lor ki we Agni gisngi la leo iba kala dan ka jing bor thambor jingde ban berat yak khandau shikate ka mutadu kawdai ka wai na ka jingim so ba ai ba ai air ka boarding yangi ajalla Meghalaya nang ba ka te mutul lechka te ka ne ka jingle thambor jong ka tanat PWD road jo joy central rangkan baru contractor jo Dahar construction company Rashwa kata dan gawai company construction tang Arunachal te na kaliang ginong song kibadan hajuai bat paro kisnong kibadan gamantaru kinong rep kila ya dam kila ya penkendit benreu alor kani ka jingla kan alor kani kramanta ka sngi la awan biang ka jingya karen jong ki rangba kilong kwe ki samla kinong rep ba den bala pai ye ka jingle jong ka sarkar ba kambana ai alor kani ka jingkar pa jong ye gisna menchua hado menta ka sngi ngila shemya ka rai ba nadu menta ngin ban si haban ette jingkhang no nele karpa no ya ka chief justice jonga high court Meghalaya ba kumju ro yo chairman jonga national green tribunal New Delhi ngi ban si ban hime ka ne namar ba hakine islam gala da hado kini banai January ban hakaju por to ka khandai tri banai me yo iglong me kila isdang ban mi asurok akhmat ka office DC ban karpa ban ai ko ka bakhoj ban penbiang ban weng iti khandau ki badan ki baratap ya ki hal kilangkha sathe sabanthor kumju ro ban nginyo i ka mantadu ka ban laj na ka gi sa thamba na mar ngimdan pat ka bai ka mantadu ka ban ai ai der te halor kini gi ro ngimban se shimi kan Tingi kermen ba nang ba kan jingi kendo o jongi kinong song shinong ta wer jong ka mantadu bakin yang rang ba ki rang san na khnang ba gini ke ai ro ki jing le bor jing tham bor ye ka jing im ga jongi kanam wan jia kan ni ko ngi don tang ta hi ka jing kermen ban nagar liang jong ying bisa bat harangkat bat ka jing ai bor ai men sem kinong song shinong barra ki badan ha ki banta jong ka mantadu ngi don ka jing kermen ko skam ba ka mantadu bat kiba ngi kibreu nginyo ka jing ka basngan khamtam kamagong manne katang na mantadu ngiyo ka kala air ka khandau ka baskan ni kilong ying jongi bat ka boarding te kata ka dai ka jing kanan ka jongi manta ka sni bingira shim ye garai bangin mi no shakmu te sagawai ka banta ba ngiyo ba hakini gisni ka ngiyo ka bajungon naga PhD और कल्याण की इंजीनियर SDO जो PhD है जुआ किलाले स्टम ban penpoi skilong ye dang kabab khoj ne kabab yang penat kam raiba la kataro kambalong hado gini gisni hado menta gasni ke bui ngidang yo ko kabalati ko kaba mlong ban pendon kam te ngimban se ganero ko vai katta tingyo iba nagarliang jong MLA jaga juai
ula penmi khubor ula wan pai uang baga na PHE ka biang ni bat ka khoj ndrai kum baga long bat ka poi ga hado menta ka sngi kam dai ka ka ba khoj ndrai dai ka ka ba jingot te ngi bo ga jing tu jing pa UMLA na juai ha jo ka po dai chairman jong ka environment committee jong ka assembly jong Meghalaya jongi ba unsngau bah ban lek pai ro ya gite gi banta ki bela thambor ya kamantru ka meiram au kala cha panjab ki jing im gi marat ki mareng ki la ya kila milut na gatukal khla ki deng kila khlan rut ta kumu chairman jong ka environment committee sngau bah ban lek pai bat ban sim ga jing pinsitam ka bisar ka babiang khnang ba ka pateng ga jongi bat ki ban sahe ro kin yo ka jing singan namar nagate ke surau ni pediang ya ka no ka jing tai nagalem ka sarkar nakabanta ka jing biang jing dap jong kinong songsnong henrai bangin benda ya ka jing im ka jongi ha ka ne ki development oi ni i ki jing ong nagalem ka NGT kala ai ya ka order hukum ba agak kes ke bayala da ma ujur ma saji lalu kala hu ai hukum ba sanphau mitar na ka road jong mantrum de bansna ke eke ero ndai kini ki jing ai hukum jong NGT kem trai ka bangthi te lada kade ka jing tai menta kalaban wan rapan saki yeng di babon kin tai hang thi pingim tep ka ai pat skawan jia ha ki road jong mantrum nangi ke ba im ka nagatai kam tadu tanggata hi tangi kerman ba kababahatam kinong syang shnau hamtam hajwa kimdai shoban sngap jar mdai shoban pediang ka ka ba jingot neginyo kajing sale ban ngimdai ngidai kibrel ngidai ban yang ban yakon ya ka hok jong ka mantru namar karo kadan ka hok ban im ba ngi ginong syang shnong kibrel to badan mantru ro ngidan ga hok ban im manta nagane ka jing ya khi jong nong syang shnong ula wan ai ka jing soi karteng deki spa umut ki ba badan ki shnong tarwiat jong ka mantru ngidan ka jing kermen ka bas camp malang bagan ni ka sithi bangin tha so chief justice ban chairman NGT menta ka kanti ka dai ban traikam namar hoaj nagaliang masuji lalu dai naga jingga ujor jong ka NGT ka dan ka jing baha khandet ka dan ki an ki kandan ba wan ran ka NGT rementa sa pajba ban ki ngidan ka jikar man ban tangkan ni kalat baga yeng bisar kadai ka judiciary kadai ka basla ban penbiang ban priang yakini ka jingkwa hagani ga ganti ni ga jingjia gwa pan mani gani di wani bon gi paipa di MNC mi di yosuk e ga di ta liang gi paipa ga ga sni man di jet atu ban ni gi MNC di wa yale ya perkat wa pernah cakmat ga ni ga jingale ta hetai po mod hagani ga ne ga sni kama dia onglang di ro wa yong wa da lat di nama ha penyung malam na ketiga sing ya wom jing wom ye ga sarkar wa ye da ya ga mentru wa di ong bai wa ye lai cha ka high court ne ba dei tai bor re yong i yo lu ti na gi ni ki jing cha yo right ye i hok yong ki nong chong chnong wei haro i jing cha yo ya i hok yong ga mdu kam go wa MU ya klam ha tu sni wo ka le emi go hok na ga mdu to go im wa man gam go blai ya ga chnong go yong i ga te to ya lai wa u yo byang i ya ga te ki hok wa yo lu ti wa ka ni ka yi ga dai jing rap nang we di kit bok ti byang yong ki nong chong chnong ugi ga wan la sa khamat wa yulti wa na nduk ore wa bla na kulti ga wa ugi le kes wa kap tu ko yo tho i ki nong sai i nong i yulti wa dai ni dan hi ko pun yo di ai hok yong i wa ki te ki nong ki char ko na nei yo e gi ga ga order ka ro kam te i ya prakhat i wa ulai chwai da ka te lukti nang wa yo yulti wa yo i